kublai phi baro ni priang sabha phi shagane ka khubor jong Jawa Diocese Media hangne ngi don hapari shu mulong ban pen I shphi ye ka chingpun kre ka ya shai da ki para bangai na ka banta ka chingpun kintang bishop yai lingdo sat jungi Reverend Father Ferdinand Khar mandang I don hangne ha lombi sintu bishop's house juai ha ka bangin se yo sngeu na I Father Crescent Roy Lalu I procurator jong ka Jawa Diocese Shapang kene ka jingpun kre na ka banda ka jingpun kentang bishop ka jingpun kre ka long kum ni ka broki pa jong blai menta ki ya shortham ki dam da jingpun ban ni kre ba ka jingpun kre ka ya sai ba kene ka jingpun kre ka long pa ro ngi ya don ki lang ki lang do ki ru niam ki pa jong blai jong ka jala niam wat ki ba ki balang ba pher ki snok ti lang ha ni ka jingpun kre ban ya pen biang ban ya pen pa pen yat ba ya ban pen long ka ka sngi ka ba khrap te ka long dai su ka jingmen tang ya ka balang Catholic han re ka jingmen ya ba ro ki priule sing la ban ong dong snong jong ka jan ja hel sa ni ka por ba tap ka jingmen ban ya pen kre ro ki don ki lang kumba pila ong hi ba ki pai ngai ki tap ka jingmen habagi yo bishop katumai tega eka message ka ki kwa ban ai na ka banta ki pai ngai akum kene ka por kai ka message ni ba kwa ban ai ka long ka ni ko ba ong men ne ba ki bri ka dam da ka jingmen ma ka da ka jing up ka ba no ban yo ta bishop re ma sim yo ki bri ka dam da ka jingmen ban ta la de ni le shino ri sngo ba ki bri ka ban pao ya ka jingmen jong ki ba la yo ya tau nong sharai juni tapi ba khwa ban ong ba ka ni ka jingmen ki ka de ban sa ka da no jing mun ji bar khat jing baro kom ki pa jong blai ba ngi la yo bishop ngin tap bor ki long ki bri ba sngu yo blai sngu bor yo blai ngin tap da jingmen ba da ku poru ba ren kat ba ka ni ka jingmen ngi terwa ya bishop lanjit juni Father Ferdinand Khar ka ti jong blai bo blai ri undang sumari un ahi ka da ka jing lang ka jing stan ka jing shampang ban yai kersyani I barbor ta kecing tuai kai bagadon kam hareng kat bagani kecing kemen kadai kecing tuai